Kaseng Federation of Khasi Jaintia and Garo Peoples, Southwest Khasi Hills District, hakalai pautari kuala lingkod ahaja apsan hapo kajingalam uba Kenes June el Nonglan, kalale jingo bat no senyang deki marba mardi bat kasong pisa yakawai kalong ying hashnong tenai Southwest Khasi Hills District, kapadan kam kajingarap hadin baka ying jongki bat kajingdan jing em baro ki syabam du'lut hakading hakakat pratari kuala lingkod ahaja apsan. Katai kalong yeng kadai jong kakong pada pela jerwa bat uba famous semli ki bedang don arngut ki khun iwe iba arsnem tam bat iwe iba dang sau benai. Nakaliang uba Kenes June el Nonglan ukhat uwe ru ya baro ki pa nadu ki seng balang bat ki riu shimet kat ki bayo I ningba ki lat pathai kubon ki badan ya don ka bensim ya rap lem bakin le ban ai jinga rap lem ya katai kalong yeng ha ka ju kapor uburu ka jingar pat ya ki board district bakin le ai jinga rap lem ya katai kalong yeng ka badan kam shisha ya ka jinga rap kum ha ka ne kapor liang yung kasing don ai ban ya rap buni phi kum ka yung kasem ka ba mari dia ke ba ni sok tak syam malam dari tangpung kadak ke ba ngi don tilang bat fi kum ka yung kasem ni ai ni ki tiar rengkat begini ka kas nang bakan long ke nyarap nang beta jong ka yung kasem jong ti pediang ye ni kum ka nyarap ba na kalian jong seng ya don betal bat fi kum ka yung kasem por ke bomentana kalian jong kaseng UGP ngilai hiar haga ni jaka po ni sinong tanai haga jing don lang jong sekretari jong sinong ti ho siang le yo I ba naduk kini ki tayo ki blak dep ka jing pluk ding jong ni ka ying kasem ka ba hapo ni sinong ti nakli yang jong seng inom la ban susong klikti henry ngilawan haga ni sengi ban ya don bentalem bat ki ban no senyang ka kumi bor ki jing la ka jongi ban ya don benta rengkat bat ki nginom la ruban ong ba ngini arab kambun handre ngisu yarap tang kadak kabarit ban ya don benta ban ya sok tilang bat ki haga baki mat e hukum keni ka jingjia ka ba hidu no ya jong ka ying kasem ngisu ban ai kublai ru ya kasnong tenai hang ni ka bala sim khia ban pendep ban yarap ban pensnai keni ka ying kumjuru yo MLA badon burom jong kene ka konstitusi mokorwat bolano senyang ini gitin bana kaliang jong seng kene kalong gajing kerpan ba kinu no ki bayu I lang ba kene gelat lang ba kene gelat patai kubor ke bana kaliang jong seng ya don benta lembat ki kum kaying gasem te subha banes no ketilang lemba kene kaying gasem ke bamat e kum kini ki jingjia kiba kajing duk no kajong ki ya kajing gasem haringi sultanat ba kani kajing jia kam chama don no kini jing mensau kaba susi hagani kajing gasem harai kajing duk no kajong ki ya kajing don jing em kiba ya dai ba kajing gasem kajong ki tina kayang jong seng ida kerpat jur ya ki riusimet ya ki bor sorkar ban yanu ino kiba sudon mensim ban yarap kani kajing gasem tina kali yang juga ngi kum kasengi kerpat fi bapin subha banes no ketilang bat kani kaying gasem ka bamati kini ki jingjia